Sa shisien nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu Khrist, U Nongpynim ba ïeit jong ngi. Ïa ka jingpuson mynta ka sngi na ka ktien ka jong U Blei, to ngin ïa pule na ka kitab Salm ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 11. Ka kyntien kaba ong, hynrei kita baroh kiba shaniah ha me, to kin ïa kmen. Ai ba kin risa namar ba kmen ha la ka sngi, namar ba me da ïa ki. Kita ruh kiba ïeit ïa ka kyrteng jong me, to kin ïa shad kmen ha me. Ka ktien ka jong U Blei ha kane ka sngi ka pynkynmaw ba kita kiba shaniah ha U Blei, ka dei kiba kin leh kmen. Ka Baibl ka ong hangne, baroh kiba shaniah, to kin ïa kmen. Lada phi shaniah ha U Trai, phi dei kein ban leh kmen ha kata kaba phi la shaniah. Don ki briew kiba shaniah ha ki kulai, kali ïapom, bad ha kiwei pat ki bynta jong ka jingim katkum ka Baibl. Ha kine ki sngi kiba mynta lehse ngi lah ban ong, don kiba shaniah ha ka spah, don kiba shaniah ha ka kyrdan, don kiba shaniah ha ki paralok. Hynrei kita kiba shaniah ha U Trai, kita kein kiba dei hok ban leh kmen. Namar U Blei ruh u sngew kmen ïa kita ki briew kiba buh ïa ka jingshaniah ha u. Kynmaw ba ka ktien ka jong U Blei ka ong, kita kiba shaniah ha u, to kin ïa kmen. Ka jingkylli ka long, hato phi shaniah ha U Blei? Lada phi shaniah ha U Blei, to phin leh kmen ha kane ka sngi. To phin risa da ka sur kaba jam ha baroh ki shilynter jong ka sngi, ki bnai, ki snem, bad baroh ka jingim. To ngin nang ïa ka ban risa bad ban leh kmen. Namar U Blei u long u nongïada. U Blei u long u nongpyllait. Bad ha ka kyrteng ka jong u, kita kiba ïeit ïa u kin ïoh ban shad kmen. Nga ngeit skhem ba kane ka ktien ka jong U Blei kan ym long tang ka jingsawa ha ka shkor ka jong ngi. Hynrei to ai ba ngin shim ïa kane ka rai ba ngin leh kmen. Lada phim lah ban shim ïa kane ka rai, lane phim lah ban ong ïa kane ka kyntien, nga kwah ba phin shah shkor ïa ka kyntien ka jong nga. Kata ka long, to phin leh kmen. Ym na kano kano ka daw, hynrei namar ba phi shaniah ha U Blei. U Apostol Paul u ong ïa ki bangeit ha Philippi, u ong, to leh kmen, bad nga ong pat, to leh kmen. Paul u thoh ïa kane ka kyntien ha ka por ba u dang don ha ka ïing byndi, bad u la ai ïa kane ka khubor sha ki bangeit ba kin leh kmen. Wat hapdeng ka jingeh bad ka jingïaleh, ka jingïaid lynti kiba bun jait ha ka jingim, ngim dei ban klet ba haba ngi shaniah ha U Trai, U Trai u tip kham bha. Ba haba ngi shaniah ha U Trai, U Blei un ïalam beit ïa ka jingim ka jong ngi. Bad U Blei un pyndap ïa kata kaba duna, bad un pynlah ïa kata ka jingbymlah ka jong ngi. Bad lada ngi buh ha ka dohnud ka jong ngi ba ngin shaniah ha U Blei, bun bun sien ngi sngew ba ka jingshaniah kam da long eh kaba kordor. Hynrei ha khmat jong U Blei ka jingshaniah ka long ka spah bah, ka long ka ksiar ka rupa na ka bynta jong u. Te to ngin shaniah ha U Trai da ka dohnud baroh, bad ngin ym artatien ïa ka jingbha ka jong u ha baroh shilynter ka jingim. U Blei ka jingsuk un long ryngkat bad phi ha kane ka sngi. Bad wat nym klet, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.